Kani ka video ngini iba uniu unong ruai ba paunam tam jong kaperthai bachi ruai ra pobal atip kum uba ekon ula wan manta banyu kjat shaka shillong ban ula wan poi na station reset ni hangni po Guwahati airport ban menta nang ni na po Guwahati airport har ringkan ka kali ka remdor ban kinong apahararu kiba isatar ubreu ubayong hakajan kembali ula pan hangni po ri khasi kejongi banon ruhai hakane ka tamsa cherry blossom arajar arpsau kaban long hangni po Ri Bhoi district la padang borom ru ya uni nong ruai ba paunam kaslap perthai da kir ba asamis ban kumjuru ki pat khasi ha ringkat ru bat jingtam tenrai ki ba snuk tanat shibun ki bala pen phumut phuman ya uni unong ruai ba paunam jogane ka perthai ban shan ngin se yo iru ki videos bu urwai ha ki concert hangne hapo Ri Bhoi district kaban long hakane ka khatsau tarek November arajar arpusau jong katamasa cherry blossom